Kakinhun kisan ngut kinong bishar ka Supreme Court. Hini kasngi kala ai jingkershan ya ka amendment ka bashi spotlight jong kariti sensyar kari ban pinbiang ya ka baha ka bashipau na kisispa na ka benta ki briu ki baduna ka yok kakot ban yok rong haki kam sorkar. Kilai ngut kinong bishar kila ai jingkershan henry arngut kimshim la menjur. U Justice R. Ravindra Bhatt ulapha ikajing bam menjur da ka ba ong ba ka de ka jing yapin yaper judge benriu. U Chief Justice U Yu Lalit ulam menjur halor kajing pinpau da U Justice Ravindra Bhatt. Ya ka amendment ka bashi spotlight la palat da ka parliament ha ukla lingkot jong usnam arjar khat khandai bat kala ya kendu jing e ka Supreme Court. Bat ya kini kamat la wanra akmat ki laingut kinong bishar. Ha unai lur ka ying bishar kala penlong ya ka jing bishar hadu henriu singi siteng na ka benta bantai halor kani ka jing bha ka bakerpang. Kasin Thomas